La tep noh ïa ka samla kaba 23 snem ka rta, kaba la khlad noh na kane ka sla pyrthei na ka daw ba ka la hap na ka mala kaba hynriew ha ka thaiñ Bamunimaidam jong ka nongbah Guwahati hynnin ka sngi ha ka shnong Lejadubi, West Khasi Hills District. Kane ka samla kaba la tip kyrteng kum ka Tangsi K Sangma napoh kane ka jylla, la ïathuh ba ha katei ka jingjia la ïuh kurup ka mobile phone, ki slipar bad ka pla pisa. Ki pulit jong ka nongbah bad ki kynhun jong ka forensic ki la leit sha katei ka jaka ba la jia kane ka jingjia ban sdang ïa ka jingtohkit. Ym pat lah satia ban tip la kane ka briew ka hap na jrong kane ka mala, ne ki pulit kin pynlong ka jingtohkit ban lap ïa ki jingshisha baroh. Kane ka samla ka dei kaba dang shu pyndep ïa ka jingpule LLB ha Guwahati bad kaba sah ha ka ïingwai Subansari Government Apartment hajan jong ka Government Press ha Bamunimaidam jong ka nongbah Guwahati. Halor kane ka jingjia, na ka liang ka FKJGP Arong Donga Unit ki la dawa na ka sorkar Assam lyngba ka tnat pulit ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba thikna halor ka jingïap katei ka samla. Kumjuh ruh ki la kyntu lang ïa ka sorkar Meghalaya ban shim khia halor kane ka jingjia.